Ka jingja ka bede ber ka kong lakin tiu poti. Hadu minta kadang syukut tanga ka jingya tu kana bat ka jingpen i tangling ba ka kubor. Namar shim ladon ban ujor ne wat ka tanat Meghalaya Energy Corporation Limited MECL ru. Ka klem pelong ye ka jing toket. Bat ka ni ka jingja ka bla poi hadu upot ba ka te ka long kumi kan do ya baro artli kikti bat ru bandan hapdeng ki jing shitam jong kamet. Ka kong lakin tiu ka de ka long kumi na ka shnong darang. Ka bahap apo West Giant Hills ka kmi jong laingut ki khon kan thai bat ka badai ru ka riu kan thai ka ba shubasa yala ki khon na ka batre belas ngi ka jingdo jong ka kong lakin tieu yala ki jong kikti ka dei na ka jingja ka belaja hakar phundiu tarik banai ka lalingkot arajar arpusau hakapor misstep kat bakadang shimbenta bani penko ya ka madan snong haswa bakandan ka program kur hapo ka tinga madan ka badan hajrong jong ka surok naga jinglong smart bat sting ke jongka kat bakarang penkhoj kala penon kam do pipe ubajrong kumba arpo phot henry klem de poi perkhat mau tau pipe ka ba ka penon kam un leit tingkho show post electric ubayang na try khendo jongka surok ya kali hapo ka te snong lada pej binya na ka dur bat ki video balaring lala bat ong balada khen na try khendo upos electric ula jrong Henry lada khen pat na ka madan ka baka kong lakin tiyo ka yang urin yang upos ula lingkot bat jengai syuru na ka madan. Ban khamshai baka ega bla pelong ka shnong. Ban num pentip ne ban ujor alor ka ni ka jingja. Ushilong mielu le yo ban ikren bat usketri shnong ka darang uba kitbok ringsai. Bat na ka ni ka jing ikren la ban sotho baka shnong ka klempoi perkhat bakan don kum ka te ka jingja kumjuru ya ka MECL. Nakaliang jong ula pensngau baka MECL kala dep ban le survey bat kilayo ya ka jingdon kam ban pendaj deki insulate wire balada kimle klempap ka shnong kan sa pendaj deki pipe plastik nakamenta ka jing baha jong baro Kang kumne bakarman tengi hatu kopor nampas dang ngutu sainar walecha kasnong pedeng ke lembab kongwang si te utu sainar aji sya banda pet surak wajingai kemau maki kamadan ula kamjan te kejingjia kalong ngirwi kendit bendreu hadin ba itu ilong kemi berasni jengi ilet ra yuto sain unu upai hi upai nar kan imut pa kadang ke program jengki ke bangil ai anu si na ke snong bakin pelang program men football ikut la ban si lama te ita bre ikam stet ikam kloy ban penyak ikam set ti ra hi mai la ap tentang kendra te ikim kan ma pa itu sainar ulit de ya tos pai dia masusi kelong bai I ila du ya kata ti kan salju ila sitam batki bahing basem bukla da dap jing mujung perkhat ba ko slai I ma kata klempap na ka bentai jing ha hospital te ngi pede na keleng gesnong ni klem ai information da ka official ya kini kitran ba bai pai ni ka lain lai apo FDU amaran ta ko ni namar balai namar ba ni perkhat ba ke jing bakla kam dai na ki office ke jing bakla ka dai na ngi pai ba ini lahi ta ilong kumi ya to pai nar ikum pendai sota mar pai nar ba arpo put te likum dai te kata ko wei ni khamai official information ni dia kata ke jing kendu jangan wasdio tengong ka jing dia ke basusi sang jungi ba kalik dia ba ita ilong kumi ilika itu partner kumpendai itu sainar elektrik ba ngalor katar umdai ba he ke kevi temo udi direct umdai indirect umdai DC tengi ni la jenjar ba nga kuslai ba ilong kumi la du ya kata ta ngla batai tamba klem ai information na keleng rong masang bat manga sekretrisnong klem ai ka official ti te halor kata baling mai official ka jing perkat jingi ka dagi jing bakla jungi kam dagi jing bakla jung kita te kata ka ba banungkong te ka baru ni ka for safety nak mata ka future mata ka next for tomorrow ila perkat ba nak keleng kesnong in thiet da pai kini ke plastik bangin pendai berlai teli sau teli ka wayar
Tiga taru kampat day kampalong sisok nomor ba kawan no ka survey ba kena ke last 2 weeks 3 weeks kelawan ke survey ba barok isnong barok kini ki ba kebetulan jing mensau kin pendai daka lagi di insulate wire nama ki itu di ba di ki kabel si ya kata ngikam long no jajai ya kata nginang up ba kita ke kontraktor ki ba laban shed daka MECL ba kinla ya kam. Okay. Nomor kila one survey barok senong bat arangkat kini ki badan jing ma haya ki ba kinle da ku insulate wire. Okay. Tingidang up ya kata ba kan nimdai bang up ba kan urlong baik kata. Mangalayo priang itu ki video ngalayo ban ya syam bat iru mo de kamadan kalalong hajrong de lada perkhat patilong uposu lalingkot mo de dingshalong hatu pio inem long to lada kasnong khamsim layo I de hatu kala deinem pat kapor adis namar ba kita ki bakmi bapet ya kata ka boarding at least kin kaptip syai bahatu ka don em ka jingma ikipat ba tang na gadur long ngalai I ba kam jingai syuti na kamadan ka along hajrong makani to ka jai ni kong de lada la syai ki don ki jingja ki sports ki inter school ki baki pelong hatu kamadan subu ki kena ru ki penyang pipe nomor juya penyang pipe an biabu lama pelun kamadan gum tu tolong kawan dia biang kum kita mangimla bandong ka jilong priang ni de ki pa nimong bobet bek ni duna ni la ban kum bakla tiak tang ni jing baklai ba patang apo katu kan ni second ru kajuan ra jing mensau Suaya kata ngila depet te kolong kum ne si ngila dan ke jingmun bangin lada ka MECL kam pendai jauh insul wire ingin set lagi ni pai ki bangin ai tang nai itu bentah. Okay. Kamdai naduk basdang madat kini madan ni madan football hadu bakut kamdai ndai gadon at least ngatarai 50 meters. Tanpa meter ingin cover no yaitu wire da ki pai te kadang kejing temu jungi ndai kala jia swa kum tu te hakata kejing jia ngir ngila pakat susu ba ngin pestet na gakam. Okay, ta. Te balai ngin pestet pada ka lawan no survey hadim te katu jing jia. Kamdai ngom coba pila batai mene ke. Dan lupa kata jika ka skim na kalang MECL ba kan ai insult wire ya kisno barakoi. Okay. Tengi pada ngila include lang ya kane kamadan ba no wire khamtam no mainline pada DC ubangi kuslai baki ba naki kena baila kayang to kinsa jia susu kumbaja ini men kami long kami to te ngala ni nakasnong ngila adap song committee bang ngila rai ban pendai baik to ni pendai ini nakasnong tambah kata pada ngila yai up nomor ba kalawan survey saka MECL ba barako kisnong kinsa ada insul wire including ya kan ka line ka balik sesong kodeng to kani gede ke jingja ka baja dingkong apo darang first time okay first time Kito nomor ba ini long kme ide tang iba kamay iba tre belas ni mo ti don langot ki kon ya to nakaliang kasnong kandon dem kum ngalayo ye keren ba kasnong kam de ka bata ka ban ka babiang ka fon no kende nakaliang ka jong pi kum ka dorbar snong ato don nem ka jing tho ban terpat chega MECL ada kila ban ai jing yirap ya kini ka long ye man ngatip ba iklem ya shong shuru bat u pagi kon te ndai long ke bai inyo jing yirap dis ke jing kersan nam ta kon namar kat kum ka jing tip ka ba ngan pun kon mo kat kum ka jing tip ka ba ngalum mangayo lum kalong ba ka jing lot jing sap nuno kala kot chakan riu nyolak tang apo hospital kendre naka ndai tang namar baki ka jing yirap ka baki yo nagani ka ka to ka kat ka smart card ro iyo tang kumban ru pojar kata de mangayo jing tip na hospital ti ka kamde ka basok ya to kan dondem nakaliang namar pi haban tho mapi kumus ke trishnong hato pin bo nem ka jing karpat ke MECL dani shaka sarkar
bahkan kami lang kami kini gelong jeng namar Kami ini address kam de ba college hi dala de de to ka de ga namar ba utur uyang cakapai ba mangalai iru ba kali utur po electric rula no accident namar mairu haba ongka accident mairu imkwai bakan jam beka accident kamun ngimtip ba which side is doing wrong. Yes. Kamdai ngimtip kata song ipi ngim ko ban keno ini no ngam ko ban keno. Tingin la kamne ya kata ka jing bachai kabapi ana pri ngala consider mo. Tengiru nakalik na snong isa siyang committee but in sa tho siya ka MECL. Ba uneu lain walik sa snong pedeng udan jingma but uladep hiru ban penmensau ya keberjungi. Namar kadai ka accident ngim keno epin rei ba kajing lu jingstep kabla he ba. Te namar ba idei hiru iba rikun thai iba song marwai harangkat kun laingun te ka ngkerpat ifi ba fin nagaleng ka office ban ai ka donation le ka composition nagaleng jong free kan. Okay to. Te kata le na ka song long nga sobhai ba fi phone ba fi ajing mun. Namar ngiru ngimnut ban keno eno no mga perkat ba kajing bakla ka dikina bertajungi. Ibri jungi tenga ngam ngabar irang basnong ngila perkat ngila ayaong telada lada ki baklana kaleng ka department te ngila ban thot na rus dang kan tamba kajing pun jung pi le se kala ai men sim ngi ba min ya chikmat ya kata kam. Namar nga phone ipi namar radian mga i kitur jong tu kajing long jingman jong tu jaka kan tenga i ba bandong ba ibaklalud mairu kamdei mo te Henry namar ba kalau kumnesi kene ka line ka balaya dikithusnam te jingja kala tia menta fi ngiru ngisim na kata benta kan na kaling snong yong ba ni tai pop de jala de namar ka bakla hi ga dikipai basnong jungi te nakata ka daw ngimnut ban kanoi ka office katu kamadan kadi kamadan snong jung do kamadan snong ne ka kadai kamadan snong jung namar hangtai ha khmat jang kamadan kalau li charut tenang tu ka wan hamar santar padang jang kamadan ka wan sesai kamadan namar kisi pus senda madan te ya kata kaldai ne men suanga ngampat long sketri snong tu okay te hajing isa katu ka lain lai kalaya di kepusnam tengaru nga rengkat urang basnong te ngimnut ba keno ya ka office fi namar gitu ke bawan long ke bawan posting hang turu keda sulong sen okay te kata ru ngiru nang kemai makiru nang kemai tak daw tamba menta pade ka survey ngila bangin ai do insulate wire baro cable tay kani kan long ka jingsneng ki bobon ki snong ki tao yes kata kadai pelat kita namar ba kat lang kani long konduk saling ba ngiru ngilai da line ngilai da line ngim ong ya ka office namar ka office ka survey bakin le da to insulate wire okay lada kimla maki hapo ka lai benai ni nakaleng ka competition ng ka darbasnong ngin le da ki pat okay to sangkata to for safety kun ba iet ngi ju shat jing ba man la kas ngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam ka bangi bam ka tein em ya ka met jungi mai ngi ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kas ngi bale kene ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga nrai man ka por yim ju yo ai ka jing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kma ba kumnu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jing bam ki ba pha hakru kom bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulong khana yo ya kini ki jing pang namar kim yo ya ka jing bam bantei ya ka men ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata melu kadut bat ka umpnyang bam Baro kindon ke jingbam ka bantay kum ka iron
folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A, bat vitamin D. Yakini baro pila banyo na kijing bam badi hakidukan ration. Kata kemut ngidan yuk kau 45 pabyang babat ngi. Mai, uni ukau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. Kun ka fortification jong kau kandum kata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong kau. Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. Om dai kun. Om dan jing per la da dai ha ka rukom bu ne rukom shet. Kum ba fi ju shet yu kau ba fitien. Kum ju ru la shet ya uni u kau. Okum ta. Dia kun ka jing bang ba ai ka kwat ka kya bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jing bang ba kham ba ban ya uni. Hoit mai, fikran ya ka badai sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.